Kajing pthei lengba ki suba le no khindu kalapen khinyu ya ka station rel kabapat ba bre hakathan Balochistan jang ka Pakistan hakane ka sisa jan balala blashimru ya ka jing im jong palat alpusan ngur ki briu marpen mensa ya kumba saw pohndru ngut ki weipan na pedeng kila nor ki blayap hakane ka jingja ki ken thupru ya ka saw ngut ki sipai ong ka khubor pulin kidu lengba ki CCTV ki pen i ya ki phau ngut ki briu ki ba ap hakaja kaya rel hadin bakate ka jing pthei kalaja hakaja station rel ka bahe bat bakong san jong ka kuita hadin kene ka jing pthei le i ki met yap ki blasa phriang ka leng kene ka station rel ka blawan ra e ka jing julo ri ki tunum ying ki badan marjan na sakhi ya kasnam ka balingkin kat shabayat kat baki kin hun a jing yarap kidang yat leng ba ki tiar bala i no banwat ya ki balat im kate ka jing pthei bom kalawan ja hakapor bakal rel Jefford Express kadang thmu bane Shapeshwar ong uhe pulit bala benra balai i kumba ka de ka jing pthei bom khindu kaken hun king atyar balok liberation army ka badai ka seng le no jing ki traish nong riulum ka than rashim ya ka jing kit kli ha ka bade bat kene ka jing pthei bom ki khubor ki thu bakate ka jing pthei kala jaha ka booking office jang ka station rel mar ki pulit kila kerkut ikate ka jaka haka bala penkin ria no mador ya kito ki bala mensaw shapo civil hospital hakwita ong unong aiktin jang ka sarkar jala u shahid rin ki he sarkar kile thu bakila don hadu kumba saw phondrongut ki bala mensaw ki bala wanra sha hospital hadin kate ka jing pthei bom ki bor penyat ke hospital kala pen bena ya ka jing dan kam bakir ki bat kala khot ki wipat ki nong trai anwan ajing yarap na ka banta ki ba mensaw kate ka jing pthei bom kade ka bathmu persha ya ki sipai na ka infantry school ong umo samja ansari ubade u inspector general of police ha Balochistan u menteri rangba ka Balochistan usafra bokti ule thu ban penlong mador ya ka jing tokit bat la pen ramjur ya kate ka jing thombor kum ka kam ka bashir khei ka bala thmu ya ki ripat ba ki balului ki thong jong ki le no mentai ki de ki briu ki balului ki nong trai ki khenna bat ki ken thei ki to ki bathmu persha ya ki briu ki balului kim dei hak banyo jing isen a ong kalat pathai kubor ka bala shim ya ka jing kreng jong menteri kane ka jing thei kala wan long haru akapor baka Pakistan kadang ya khun persha ya ka jing kiu jong ka jing sha thombor ha ki seng le no riulum dang ha ki ne ki lai banai bala dep ka jing ya thma ha ki thanat bat ki srok ba ha Balochistan kala penyap ya palat hanyo pholai ngot ki men simbriu kajing pthei lengba ki suba le no khindu kala pen khinyu ya ka station rel ka bapat ba bre hakathan Balochistan jang ka Pakistan hakane ka sisa jan balala blashimru ya ka jing im jong palat alpusan ngut ki briu marpen mensa ya kumba saw pohndru ngut ki weipan na pedeng kila nor ki blayap hakane ka jingja ki ken thupru ya ka saw ngut ki sipai ong ka khubor pulin kidu lengba ki CCTV ki pen i ya ki phau ngut ki briu ki ba ap hakaja kaya rel hadin